Jingthombor nakaslem jong unongsan Hima. Ki jingher thma ha kasisa jan ki labu jingma ya ka jingpen sange thma kat baga thma ha padeng ka US bat ka Iran kala nangjan cha ka sngi ka ba shispa ha ka ba ka Kuwait bat ka Bahrain kila Jingthombor ha ki namding ki dur ki pen I ya ki jingbethei ki ba la penher na sun ki bala sha khanglat ha ka ling sun ka badan halor ka Kuwait kat ba ki siren kila sawa ha Bahrain unang aiktin jong ka tanat sipai jong ka Iran u Ibrahim Zofa Khari haba ushim ya ka jingkit kli ya ka US halor ka tay ka jingjur jong ka tay ka jingja ka badang shen ula ay jingmut iki ling sun kit brio ki balet sa Kuwait baki day ban pen kala ya ka linti yat ka jong ki ula ay jingmut ru ya ki nong shong shnong ka ri bakin jingay na ki kat ling sun kat kom ka flight radar 24 ki dan apu south li ki ling sun ki bala sha pen sange bat khat santali ki la sha pen slim ha ka kat ling sun jong ka Kuwait kat baki ling sun ki dang sha bat ni pen kala lenti ha pedeng ki jing ki ki he sipai jong ka United States klayat ho baki Iran kala siat nyotli ki nam ding ballistic sha Kuwait bat Bahrain ha ga si tho ding katu kat ni kanta hadien baki layat ho baki drone jong ka Iran ki la sha pen thut ka US Central Command lani ka sentom ki la ong ba kala khangla ki hinreu tli ki nam ding baka Iran kala pen her bat ubah nyo shum la poi sha ka thong bala thumu ya menta om pat don kanu ka khubor bala penjulor ki brio jong ka US bat ka jingkam jong ka Iran baki la penjulor ka jaka trekam jong ka US 5th Fleet Headquarter ha Bahrain ki long ki babakla la ong ka kerwo kani ka jing Pynphai kalami hadin baki sipai ka Revolutionary Guard jong ka Iran ki la ong baki thmu ban siat ya ka ktem ling sun jong ka Ali Al Salem kabadon ya ki sipai jong ka US ha Kuwait bat ya ka 5th Fleet jong ka US Navy ha Bahrain ong katanat pathai kubor jong ka sorkar IRNA kete ki jing herthma kila ja shisngi hadin ka jing herthma ha ka ling sun jong ka Kuwait ka bala penyap ya we ubrio na India bat la pen mensa ki phongut ki brio ha ka si tho ding ki sipai ka US ki laong ba ki la siat ki namding ballistic missile bat ki drone jong ka Iran ki bala pen her sha ka Strait of Hormuz bat ki ri parlok jong ka Gulf Arab kat ba ki dang siat ki katu ka ni ki jaka pet ngor radar jong ka Islamic Republic hanong ba goruk bat ha dolin nong kweshem kum ka Jingthombor laong ka US Central Command ha ki rinsan social media u President jong ka Amerika u Donald Trump bat ka sorkar ka jong u kidang yai beteng ban penbor ya ka Iran bakan yate kular ban penkutno ya ka te ka jingile ha ka baka wei pat ka liang ka kado ya ka jing bom shanya kum ka daw jong ka jing bom la ban ya chaprang katanat sipai jong ka US kala penjari ka jing khang khardap iki ka leng sun jong ka Iran kum ka jing penrem ya ka jing khang la jong ka teren ya ka linti ka bakong san na ka benta ka jing shalan umpniang bat ka umpniang ka baro ha ka perthei kabala pha ya ka dor bahe bat bu ek jing e ha ka san Hima sima ya utram nalor ka jing sha khangla jong ki drone ha Strait of Hormuz ki sipai jong ka US ki laong ba ki sipai jong ki la kio ha ka we ka jhat kit umpniang kabala sha khang kabaya dei bat ka Iran ha ka Indian Ocean kat ba ka Amerika kadang wat ban khangla de ka Iran ban yo ki jing mentoy na ka umpniang bat ki we ki mar jong ka US kala thmuru ye ki tanat boarding jong ka Iran da ka jing penjari kendon bat mai ya ka kenhon jong ki brio ki company bat ki kali kit umpniang